Haga jingla kai Indian Premier League hapring ka Punjab King kabari ka klub jong ka Preeti Zinta Persia ka Kolkata Knight Riders kabari ka klub jong Shah Rukh Khan. Aba phai shagana ka jingla kai ka Punjab Kings kala khor ga nam job da Hynrei runs Lyngba ka jingla kai bha ki rang ka wang ball ki jongka. Haga ka jingla kai ka Punjab kala tin engkong bat galala ban kamai tang shis pa khatway runs bat hap barok ki wicket tang nagi khatsan point lie over kat baga KKR kalala ban kamai tang khantai pheusan runs bat hap barok ki wicket tang nagi khatsan point away over bat haga ka jingla kai urang ka wang ball jongka Punjab King uchahal uli ban khor hadu saw wicket. Haga jingla kai Champion League quarter final second leg hapring ka Aston Villa Persia ka PSG. Haga ne jingla kai ka PSG kala yo bat penkhi jar nengkong tang haga menit ka khatway Lyngba Hakimi. Bar haga menit ka ba ar phnyo ka PSG kala yo biang ban thap ya gol ka ba ar Lyngba Mendes. Badai haga menit ka ba live pheusaw ka Aston Villa kala yo ban thap ya gol ka ba nengkong ka jongka haga ne jingla kai Lyngba Pynliem. Bar harbo khor ka kala step ka PSG ka tam da ar la ka way haga ne jingla kai bat san la ar haga gol aggregate habangi phai pat shaga kela met kirang ele kai ka Aston Villa kila persiang banile kai bha haga bagilio ban thap ya gol penia khai haga ne jingla kai Lyngba magin haga minit ka basan pheusan batang hadin ar minit kata haga minit ka basan phenyau ukon saulio ban thap ya gol pentam haga ne jingla kai second leg naga banta ka Aston Villa bar hadu bukor ka jingla kai ka Aston Villa ka job da laila ar haga ne jingla kai second leg Hynrei haga gol aggregate part ka PSG kala khor ga nam job haga baga tam da san la saw bar Lyngba ga ne jing job ka PSG kala yo ban Rung shaga semi-final jong ka jingla kai Champion League menta ka samoy. Hagoi par ka jingla kai Champion League quarter final hapring ka Barcelona Persia ka Dortmund. Aba phai shagana ka jingla kai ka Dortmund kala khor ga nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ka Barcelona hagana ka jingla kai second leg da laila ko way bar hagana ka jingla kai urang ile kai jong ka Dortmund ugurese ori ban tap hat trick ka tawle yo ban tap haga minute ka khat way sab khandai bar haga minute ba nyau phnreu bar ya ka shigol jong ka Barcelona le yo ban tap Lyngba ka ungol jong ka Dortmund wala ka Dortmund ka job ya ka jingla kai second leg Hynrei ka claim yo pat ban Rung shaka semi-final namar ka duna haga gol aggregate haga ba ka Barcelona ka tam da haga gol aggregate bar Lyngba ka jing job ka Barcelona ka le yo ban Rung shaka semi-final jong ka jingla kai Champion League menta ka samoy.